Tu Sloloris. Yauni usam larang ba bami khamat na po ka Themri Boy District amla banlen baki babun kinong shong shnong kajala ki ithu dur khamat yao namar badaki phau hajar sin udai urang ba balami pau bha hakilat pathai khubor ki social media bat ki wei ki rinsan ki baula sha pen pau halor ki kam shakri ye ki imlang gasalang bat ki wei ki kam shakri ki bau thrang ban IT met bat mensim halor kini ki kam But uni uday usam larang ba balay ithu kerteng kum upa John Rembay nakasnong Mauro Hanong po Ripoy District. Kaway pat kakam syakri pat ba kabaw ba John Rembay ularay banyeng yale ne ban syakri pan kalong sa kakam syakri ya kamay maryang kataban pin KM ya kaway pat kalum bananam hakat hanyong po kabalatip kum ulum burto babaro ki jutip kum ulum kenya de kinong syong shnong bat kani kalong ban pen KM ya kani kalum kabalan nyau kentang da karat nong po bat dor bar nong po kata da kabathung yi ki ding beper ki bala ban pen mentoy amtang ya kamay maryang na ka jingjar ngam ka jongka Henry wat yu ben riu ki merat ki mereng bat kisim ki do namar kani ka kam thung yi ki ding beper na lor ki ding so ki kaj kan pen mentoy namar ka jing paho ko umbam umdi bat wat ki so ki pai bagi merat ki mereng bat kisim ki do kinyo ya kapam kedi kejongki kumbala ya thu bat khana do ba rambai ule thu bola shimti ya kani kam shakri ban shakri pat ya kamay maryang kalong ban pin KM ya kani ka klaw kabala shu e shra de ki posnem Henry Hadin ka jinge pen bet lang bat ki bor nong penyat ka dor barat nong po lembat ki we ki bor ule yo ban shimti kum nong pet nong kmi ya kani ka lum bat ka klaw ka bajingai tang kumba 10.1 kilometer naw surok ba kata na du usnem arjar arpo terter da ka bawlas dang ban pen khoj bat pen KM ya kani ka klaw da ka bathung ru ikiding so kiding pai bat kiding beper ki ban pen mentoy yo ben riu bat ki merat ki mereng kham tam kisim ki do bat kani ka klaw ru ka de ka bayaso bat ka nong klem wildlife sanctuary kum ta ki merat ki mereng ru kin la ban yo ekapam kadi bat ban nang roi ni ki so ki pai bala thung hapo kani ka klaw hakini ka jinga linti jong ba John Rembay hakini ki arsingi belalit no ula yo ban pelat emru ye wayu merat balar jandu jat bagi jutip kum umrat bangso lania ketin nong way belatip kum slow loris badi uni umrat uba Rembay shim la IT syakatan wildlife ban le ka kam Henry Blashim ka jingkit kli daladihi ban pelat ha ketika klaw da ka jing ang nuot bau ni umrat bangso unhe unsan ban nang penroy ka jing don jongki da ka bau la benrap ru bau ni umrat bangso ubadang kelung undon bet balaki kmi pa bat kum tau don ka jing kermen bau nang roy na ka we ka sengi sya ka we pat Sloloris. Yo gebru te bam gise ba pli dang khulung hai. Ketik hai buru hi. Jai hatang balong riyo asentur da trat scam ha. Sngubang ba hai serpai ka met ka. Penyak merat. Ngin ri ya klau la jong. Tu ula kiu. Ai Molly. Back to the wild. Hanong po yang tang ni kini merat endangered species unia ulong endangered species namar ba usuki kumne pukdiru atak kimrat ru ki atak jam halenti te don san teli ki simpre akti kejat pada sau teli san hido kejar ru kumbriu tik thang kiu nak ki mong sim shopping ayu ayu sla kemen hasilnya mata. Hau ni? Hah? Nan pedang. Scam haki uding on ketiban kumbriu hi. Kiu nak sa yang lajong. Nai wan rahan ya jadi benriu basniu bamu. Mah kiu nak bam selan atai ki logom keti briu mo tuang sayo ai ka sla sa bam lai bat sla ba scam ha uish step ha do ha ka te ka ding de step ha ha yau te umrat ki khot slow loris ha ketin scientific
แต่งี้ชนิดเฉพาะบ่อยแต่กี่องบาอุดอุบามซอกี่คอดอุบามซอแต่หาบางapa nak pok gegel une usloloris uday endangered species te don ki officer nak wildlife ke bangaya keren balai ba ulong endangered species kalau ba une umrat uslo ba ulong kum uslot te dapat ya kamet jong umdan rendang te udon ha kani ka khlau pi udon ha kani ka khlau te nga ha kani ka khlau ra asnem nga trei mo thung ding pen im yau ne ulum jong karat nong po baki la khot ya nga banya trei lang te ngalap ba une umrat udi utuna ba itanat ba tang ba ulong harmful ba pada da udai pang ba da udai to du ba scam ba ban bat ya ding ru te ndang ngalap perkhat une umrat namar ba ngalap hang ne sa ba udang khulung te ngong ba ka don ka kemi te kite ki thain sate dang reben ka khlau kane ka khlau jong karai nong po ba he ba markhap de ka nong khlem forest te habanga kali ne ki temen handai hang ne pham sim e ki thu ba hang ne don bu thong don senyang khlau don ki khla tap sim men shua kata mentam yu i isu like no tang ka siar pham ki siar khlau ngon ong bat kum ta senyang khlau e ngilap hi ba uwat wi e ste ki jaga dom tolong te hade ngalap prakhat ngong em nganam ai ka forest namar bahagani ka khlau nga be be yakini ki basiat sim ki barak suloi nga be be ngam sya ban siat namar nga kwa ba adjasen ni kanong po ngi don kini ki jing thau balabu ublei ki de ki ba itanat bah ki long innocent ki i khlung ki keman bah ki marat te ngiru i ba i marat itanat yaki ki long harmful te ngi kwa ba un he hagani ka khlau ki nakada kadau ngala pelaj ji umnin nga pelaj hagate ka khlau bat kini khna junga ki baterai hang ne nga pha ba ban follow up ngam sya ka mut nginam lap ya tang ba nga pha ba ban follow up ba nam don ki bru ki ban le sikari